Federation of Khasi Jaintia and Garo People Maweit Circle kaway ni kitna tray kam jong seng kabapet ya kabha kamiat ka shong suk shong san hapo kathan hakasngit hoding kalalet banjurip ya katay ka jingpen tray ya katay ka substation ha kabala dep ban pen biang lon na dong shadong lanyo tang kalan he ban pen poi lan ha katay ka substation kimpat don kumta ka seng ka kerpat Shakabor badai kami ban pen stat no ban pen tray kam no kham kloi namar la shu e hang tu dan nong pet nong sumar yo hadin kan shulong tangkum ka jaka ban yo lat ki kam auria hapo ka te ka jaka ka seng kada kerpat jur ban pen tray kam no kloi kat bala khanang bakate ka substation kanai no ka jing shakri ya ka dong ka than Maweit baro ka way haka jing le jurep ka seng kala lam ba ya ki machine bat ka building la jan tap lut da ki nyut ka bala pen arta tien ya ka seng yo ba ka jing te ya ka te ka substation kan long tang ka jing pen bi ya ki pat ba jong ka than kum ka seng ni bu ka jing kar pat ha khaman ka buram jong ka office ban shim kya bat le kham kloi ya kani ka phang khanang ba ki pai ba ka te ka than kinyo jingmen toy ling ba ka te ka substation nakalyang jong ka seng ka buru ka jingkar pan ban care fencing ya baro ki machine hapo ki shnong jong ka te ka than namar kani ka jingbu machine klem da care ka bu jingma hi ki khulung khenna bat kumju ya ki jingri jingdup yang jong ka FTGP Maweit Circle kawai ni kita kam jong ka seng pe ya ka bahag kami ka sngai po jong ka dong ka thai di men haka apun yo terik ila lek ban jurip ya ka substation kepada hapo ka snong nong sba ha ka ba nakali yang jong ka seng ila lap ba katai ka substation nadu kijing bibit pembiang ha ka bade katai ka substation ang tay kalau ka bibit ka babiang nadu ki building ki machine barok kalau ka bibit ka babiang haray kaway ka penengo ya kaseng karadu mentaru ha ka bade ki kijing ban wara ya ki ya ka line he ka bade ka main line wara line na dong stone hadu ka substation tempat idon dak ai ban ni lap na le ka kaseng ba ka tay ka substation na shi khong rang hang tu kam don nang pei nong smar ha ka ba letap lut da unyut tinakaliang jongi ka seng minta kasi arah praterik nalik ban ya kendu ibu gajing tho akhmat jong extreme engineer badai pek ya ka tei ka substation ha ka ba nakaliang jong i ila pau ba nakaliang jong ka office kala bu ya gajing tho bat kadon gajing ya bakla ha ka badai kontrak ha ka ba nakaliang jong keyboard balor ki dang pan baik bat shen nakaliang jong lakular ni kaseng ba unsa kisalek lokloi na kenta pan point no ya ki mainline hapo jong ka substation ang ba substation kan long ka ba tre kampuran na kenta kajing mentoy bat kabit kabiang jong kadong ka thai mo ai hi boro kawai nakaliang jong kaseng ro haju kapor ila dawaru ngila kapat ya extreme engineer penyo na kenta ban care ya ki machine habaro isnong baron hakte ka thai namar kum bangilap nakaliang jong kaseng kita ki machine na shi be kudu kan da care kan da ha bala bu jingma hadu kata khatam e ki klung khna bat kumju ya ki jingri jingdop ki badon ki bai ya hakte ki jan jong kita ki machine te nakaliang jong kaseng mata kasing ila ya kandu bat ka jinga kran kala ya shakmat tani tai